jingpule na kashithiu pa jong Paulus bukhut shau Timotheus glanong ka pasaw karkhod iway hadusan. Hakmat U Blei baru Chris Jisu uban wan ban bishari ki baim bat ki bayam pada ka jingwan pau bat ka bor siam jungu ka kyntu juri phi toya lap ya ka ktien to yai ban la ha badai por ne ha pa om dei por to dumok to kro to kyntu bat to hikai klem time namarkan poi kapor haba ki briew kim treh shuh ya ka jinghikai babha hynrei da ka bubut ila ki jingkwa brai kinlum halade belai ki nghikai ki ban pynhun ni ki skor jungki kinya ban sngap ya ka jingshisha par kintur ruma sha ki puris kam kai maphi ïalade to yengs kem batule tip briew kit ya ka jing pendab yala ka kam nong yala to phikir yala ka kam shakri ktien jong utrai kasam lai phunyo gut khon lai had undriu but lai ho hado lai phoi to shania ha utrai but to le bha to wat ila ka jingsniew bha ha utrai diun aye phi kat ba phi angno to it ha utrai ila ka jingim shania ha u but un sa pet hi ya ka jing bha jum phi on sa pen phu kum ka jing shai padya ka hok jum phi kum ka por shi tangsni ki ktien ju ubahok kilong ki basta badu jukran ya ka badai ka an U Blei ju ka dan ha ka do nu ju ki jingjam ju kim la tersiam ka gospel of Matthew klanong ka basan kat khod khat lai hado khat hynrei philong kamlu jongka pyrthei hynrei lada kamlu kablat no da an pen bang pat ya ka kamlar kam shuh satang pan shubrat no shabar ban an yu ki briew philong ka jingshai jong ka pyrthei omla bunburi ya ka nong ba palate halor ulo omdon ubathang ya ka sharak badbu ya ka hapo ka pyrha hynrei ubu ya ka halor kading penyang sharak knang bakan ai jingshai ya paro hapo ye kumju to ai ba ka jingshai jong phi ka danshain hakmat ki briew bakinduk yo ya ki kam babha jong phi bakinduk pendon burom yaw kpab ning jong phi ka gospel jong utrai